Ka jingther u lapbah ha ka janmiet sngi nyngkong ka la wanrah ïa ka jingtwa khyndew bad khyllem ki dieng kiba i shyrkhei ha ka thaiñ Ryndang Briew Mawlai, kaba la wanrah ïa ka jingdheng kali kaba jur ha ka thaiñ. Kane ka jingtwa khyndew la antad ba ka la jia hapdeng ka miet 1:30 ka sngi nyngkong bad ka step 8 ka sngi ba ar, ha kaba baroh ki kali kiba hiar na Shillong sha Ri Bhoi bad kumjuh ruh kiba wan kiew na Ri Bhoi sha Shillong ki la sahkut bad hap phai ban leit ïaid na ka surok Mawlai Umrynjah Umroi. Katkum ka jingïathuh jong ki nongleit nongwan ki la ong ba don bok pat ba kane ka jingjia ka jia ha ka por dang step ba dang duna ki nongleit nongwan. Na ka liang ki bor ba dei khmih, tang mar ïa ïoh jingtip ki la hiar wut sha katei ka jaka ban weng bad ban pynkhuid noh ïa katei ka jaka khnang ba kan ym pynthut ne buh jingeh ïa kiba leit ba wan.